August. Kasngi blay kini laiti lagi jimpule mo wad klet kitab Jeremiah tenang arpo dekat neo hadu kendai kasam de sam nrufu ar Siti jong Paulus yaki Roman kalanong kat ar dekat baningkong bad ba ar. But the gospel de na kad kumu Matthews kalanong kat riu dekat arpo neo bad hadu arpo way hadu arpo neo. Te sengap ki Jisu angkum ne ki apostol kata singi nadu kata ka por ulastang ban kren syai haki senran lajong. Angkum na iki, ngade ban lesha Jerusalem, ngan syashitum shibun, na benda na kadaw jeng ki teman kisan, ki rambaling do, ngan sya penyap, bad hagasing ka balay, ngan sa mipat. But, Jisu la batay lupa iki ka program jengu. But, Petrus, ula, kot yao syarut, baru la persyang, ban ya penin ya badu wong, daliliru ko kenrat. Kane kam de banja satya yame. Ban mentah sengap u jisulong kum na yau, jisulong jengai bak na nga ko nong pensyoy, pilong u dieng penkyang yanga. Bale, namar pi perkat kum u Briew kumba perkat u blay. Kan mau singi blay baladeb, kum na jisulong ya Petrus, melong u mau siang. Antaga singi yung kum na, u nong pideng u dieng penkyang yanga. Bale, kadaw gade gane pi perkat kum u Briew kumba perkat uble. Pet ko himen ko para bayit haga jingim janga ba jom firu kane kala banja. Sipang uble. Bad ngi perkat kum uble. Sipang ngi perkat kum kibriu. But kamu habang ngi perkat kum kibriu ngi yang haga liang jong u soitan. U baman. Ban ngi kelalong dieng pen kiang. Kane ngi hap sutu syai kane na benda ga jingi mensin jingi. Kano gana ko por, kano gana ka singi ngi laban yat na ka rukom perkat kum ublay, bat ngin poy siya ka rukom perkat kum kibriu. Nang tao Jisu la ong blek yang iki sengam, tada uno ukwa ban bod yanga to un len yela de, ba yela ka dieng pena, ban un bod yanga. Nang ta uang na utaba kuaban penim yala gajingim unduno. Kane ka kentian ka babud kalang bakong santam matagasngi. Sengap. Kan mento ayu ya Briew lada uyo ya ka pyrthei baroh kawei. Re udu yala ka mynsiem. Ko imen ko para bayit ngatray kane ka por jong ka lockdown ngila yo por shibun. Ban puson halor kane. Balay namar lockdown. Ngim laban kumbang ngim laban tre ngim laban mare ngim laban yat ka kumbang sa labor board ng ublay la ay special pouring ban puson halor kane kan myntoi ayu ladaw yo ka pyrthei baroh kawei re du yala ka mynsiem to mentang ila yo ka por shibun ban perkat sapanga jingi mynsiem namar mbanse hindi namar ngi ko mbanse namar kibik baro ngimla ila khang lockdown nang ta u Jisu ang kanero kanega de na banta jonga ba jumfi de ban kursi thya nga ba yepi u khuno Briew un sawan haga buram ukpa bat ki angel un ai bainang hawe pa we kat kum ki jingle jungu te wat perkhat o lele haga khelima bat khadu ble unsa mablud no singap biang mo un ai bainong hawe pa we kat kum ki jingle jungu ai ba kaneka gospel matagasngi kan yarap yanga ba di pi ban panthma ya garukom perkhat jingi panthma ya garukom im jingi but ni im ban penim ya ka mynsiem jingi pyrthei forget baru blay badap daga jingkar khu jingi sne on kar khu gadai pi hagar teng pa baru mynsiem ba khu